Lingba ka hokwat jingtip lani ka RTI ka seng New Trap Council HYC kelakam bakalalap bakatanat PWD jong ka jilla Meghalaya kalabati kulmar ya ka pisa ha ka bayadai berkajing pentrei ya ka yeng darbar thamai ka badan hamau diang. Karkum ka RTI ka pisa ka balamang House Nem arja khatpra arja khandai da ka sarkar Meghalaya lingba ka tanat PWD bantai ya ka te ka assembly thamai ka dei shispa arpunyau klur. Ya ka jingtre la ai ha ka company Uttar Pradesh Rajkiya Nirman Nigam Limited. Henry hadu menta ka jingtre kadang sabun kat ba ka pisa pat lada pelut da ka te ka company kala long kumba shispa ru phoklur. Kabalengo kalong ba nakashispa arpunyo krur kakam menta kala poi syaduk ka shispa nyo punyo krur. La escalate da kumbasan phokrur tam. But nang ta syu abang ikeli la pelai pisa kat no ya kani ka company ba pentre ni kam. Kila pelat pisah tak haduk kani khlemat haduk shispa nrupo protam. Ka HYC kala dawana speaker bau dei bantung da kibor shimen ban tokit ya kani lani ban wanra da ka CBI ka tanat tokit ya kijing bamsam. Lada fipet gi government order gyong bau executive engineer udon bor ban aikam lani ban approve ki kam ki belong san haduk nriu lak tengka. Kajing kali kalong ka special power ayu bu new executive engineer jong ka PWD building Shillong division uyo ban baula ban ai lani ban escalate ya ka dor ka jing tray haduk san phokrut ka. Bat ka baar kalong bakum no klem shim ya ka approval jo ka HPC bakum no klem pentip ya ka legislative assembly baka don kani ka kajing penkiu ya ka dor. Lesi ngila ban ong bakani kajing penkiu dor ka de ban penmentoy yanur yanu. Kala lesi bandai ban kersan election ya kanur kandu kaseng te ban lamp ka jing sisang yung ngila dawa nak mat yung speaker bu uday ban tho sa ka sarkar Meghalaya baka day ban recommend nakabanta ka independent inquiry most preferably ya kaban nakalian ka seng yung baday banday ka Central Bureau of Investigation lan ka CBI haka RTI ka ba ay yang i klem tho kerting jong engineer utaw executive engineer pa don bantala ni upapet ni kamrek at kum ka jing suthu ka jing i jong parthai baro ka we ngitip bumanu baday utaw executive engineer namara kat por bahap ka dom nga try umi kerting we ubrio baday engineer mo ba ransom sutenga utaw executive engineer di PWD building let's see hatu ka por de mai bapet bat uba reply namara ka RTI reply ka bangingi yo amsim la tho ka kerting jong tindala investigate let's see kan sami kata ka kerting ba manu ba pendon tambak lay ka bor ba we to engineer jong ka PWD building bala le ikini.